akan luar Jispa naik kuih. Jispa naik kuih. Enero berai namun la kapor. Ya bisa belum koi tamu duan baru play. Kau bro mau pa bro kudum sim bukut. Baru kita baru amen. Enero bependon bro man la kapor. Ya bisa belum koi tamu duan baru play. Kau bro mau pa bro kudum sim bukut. Baru kita baru amen. Enero berai namun la kapor. Ya bisa belum koi tamu duan baru play. Kau bro mau pa bro kudum sim bukut. Baru kita baru amen. Kuturai Yesu baik. Sa sin pat ya la biang menelum krui. Hakane ka yeng bakut kene ka yem kentang jungme. Kum si men kupara. Penedwai ben pirat lang. Kuturai Yesu. Kublesi jarngo nakabenta barok jingirku. Pemila tak say hangi. Kublesi jarngo nakabenta ki kam bapha. Pamila le hangi iwe pa iwe. Kublesi yame ko Yesu. Pamila ay hangi. Ekamer ka kod bakhya. Mila ay hangi. Imei pa pergi himan ki para.
kama milale hangi ya penghone ke mensi ya kam sem jungi akan nomor ke ba sans pa alai Kormen kupara kumbangi don menta hakane ka ayom len ka ayom ka bangi dai ben puson yala ka jong ka jingim kormen kupara tu ne puson yala ki jong ki pop ne ki jingle pakla bangla deble tungen permap na u hakane ka por ka bamcha Utrai Yesu udol bat ngi menta u ap yang ngi pangin pane ai na u Kutrai Yesu ikum ki khon baret jong me warlang ilong tang ki dong pop ki ba ju perso se ame barabor Henry menta idem krup akmat keduan jong me pan ki jingdom ya ki jindon kam jong ni baro Kutrai Yesu to sngap ki jing kerpal jungi Padam theo ya ki pop ki sang jungi ya ki jing le bakla jungi Henry to ma pingi Kutrai Yesu to ku yangi iwep iwei kamta me nakamta kini baro ki ba simenta kanek online adoration Tukur ku kerdo ya ki Tukur khu ya ki ingi sem jungki baro Tukur khu ya ki khun ki kti jungki ya ka kamai ka je jungki
pa jung blai man trau Jesu Christ unom pan em jungi udon bat ngi hakane ka sakramen bokhut topan ne ki jidon kam ka bapidon kam tubu yala ka jong ka jitmu ka bapidon warla uche be ki jintmu jungi henrai u abengi bangin pan gerpat na u utep na sa dong ya ka jinglong jongi kumbam lawan hiar lawan saya halor keduan tuan biang bat ngi menta hakane ka klip mat tuan rung hapo kim sim jungi chokta mame ya kim sim jungi to penlong ngi kibas nuret ko mame kibajem not ko mame hakane ka porum cha tu ni duai ka bang na ka penca ka jiso ka kiri borok ka wei ni duai ro na ka penca kito kini alam jo kiri ba per bakin sutu ya ka jing kodor jong ka mensim brew kutrai jisu bi to penca thu ma me haki Kajing sup kasadang nangkong nagayeng kasem kajongi iway bay kasadang nangkong haba kadon kajing su jingmot kajing i bar kajing puro makilyang nangkong shwa hagayeng kasem kajongi kuhmen ko parab nagamansim kaba surit nagamansim kaba pendam ya lade tungina sedang panim kita kajingim ke batmai kumbau Jisu menemistap ngilayos ngau naga gospel ba wajing im batmai bangsa sisin au Lazarus tungina sedang panim kita kajingim batmai ke ba Jisu sa ai yang abadapi hakane ka online adoration ka pamenta hidwai kam tam ya kabangi hingi shem bat kala poiru shangi hagata kajingele hendrai lemba ngila don kita kajing kordet kajing duna hidwai na kamta ka perthai barok away na kabanta kari Iraq ba kari Israel ba kindon na kita kajing suthu juman ba kajing sok bat gitu bar khoi kiri ki ba yasno ktilang bat kawai na pleng jongki to ai baki kinlong kum kita ki nong pensit kinong pen bang handai kinlong kum kita kinong ai mensim manesuk banyak bahano kanang baka perthai borok kawai kanong ko bapdiang hun bat ka ba singanya khamat jong blai hakane ka por ngira khamtam yagine ki himen ki para ki bala kerpat kerpang ban duai na kabanta jongki ni duai kerpang na kabanta Carlo Rosario banyo no kita kajing ko jing khia na kajing pang Down syndrome bar kajing pang klong snam bat khamtam gayeng kasem kajong i barok away ni duai kerpang na kabanta erosion bla ban kela ka bamut ban tip ya kayeng kasem bakam tamme ki khun gikti ba indubla banlong to khpa basisha ubaya lam lenti wapni lenti ya ki khun gikti bat ubajan bat poi berbol
ya ka e ka bau blei ukwa badu trang na ka banta inazarika larenza khonglam usavio darin khonglam Amerika khonglam bagidon ha pedeng ka jingpang jing sitom to ai bau bleng kurhu kurdo nelam nentin pentingan persobha ya ka dono perkemensim ka jongki na ka banta i review shooting ba iru nyo no kita ka jingko jingkhia ba pura na ka banta ka ying kasam jong ilahun khonglam bau train pe injnei barbon puni te gilat kalinti kumno manjam saprang na ka banta jong sister hunlang marwen khnang ba indubla banle barbore ke ei ka bau brei usubha indwai na ka banta ka jingko jingkhia jong ibishar lang pongrom na ka banta ka ying kasam jong idariti lakantiu pongrom pat ki khun ki ti ki jongki na ka banta ka jingja that ka mensim jong i Edwina Sabrila Martha Nirit bat Sakina pongrom bat ka mensim jong i Linus Kharbecue Yohanes bat Silip Wankar bat ki bahaying Hashem jong i bisalang pongrok barokhoit ki bala letnyo aswa jong i Indrai na kamta ka kam kacham jong i kandida dekhar bagalong ka basay so bat ka bayarap an pandapan biang hagaying kasem bro kawe Indrai na kamta ka jing thumu babha ka jong i brother Fantin Maring bat na kamta ka jing ko jingkhia jong i rengkat bagaying kasem jong i barok kawe Indrai na kamta i Andis Imli i dising pawa bain kala ka bamut no khamta me kani ka porlan ka ba ki kidei ban page so try jisu humno baule na ka banta jong ka persai barok kawe bat baki kindubla banle na ka banta ka jong nade shimet khanang ba ujisu undubla Wanyat saprang hakajing sensar bakajing lam nanti ke jong u yangi wei pe wei Hindwai lam na kabanta imei jong i daimini mas khnang ba indubyo ekta ka jingko jingkhia manta bai don hospital Indwai na kamta jong i Christina Marwen Maki khun ki kti ki jong i Magindon bor pedang kamet kabasat baklan Na kamta i Arki Jor Kampan Na kamta i Ijo Hoshon Kampan Khnang ban ya don hapdeng kamet kabakot pakhya Doi na kamta ka jingja that ka mensim jong i Dennis ba bau blain pinang sobhai ka mensim ka jong i Doi na kamta ka jong i Alferius Sinclair khnang ba inyo no kita ka jingko jingkhia bapura bat ba indubla ban simanta baha bat bej hagane ka porlen ka pamanta na kamta i khrau kupar khonglam khnang ba ublei unyalam nanti burun sinsar ka jingim ka jongki na kamta i sister Mercilian ksiar banyo no kita ka jingko jingkhia namar bai don pleng ka jingpang jingsitom na kamta kimin sim ke balaklat no nang ba kinyo ekta ka jingka jingkhia ya kata ka jingja thaj bam jikon ba ka jingkhia kata ka jing immensim ba jisu hi ula kular mon sapun khia no ekta ka mensim ka jongi ka bayo thia hangni hasla pathai
Hindwai na kabanta jong i badap sisa kharija. Ba idon na playing kajing pang jing sitom. Ba ublain pungkat pengkhiak ni alam nanti i. Ba indubla ban poi hista kathong. Ba le berbor e ka ba ublay pedang sobha. Dwai na kabanta jong i Anna Mary Sinkley. Banyo e kata kajing kot jingkhiak ka bapura. Ba indubla ban yeng. Man le berbor ka mon jong ublay. Hindwai na kabanta Isamla, ikhna samla, nyong ka snong tulu. Nang bakin sengap, kata ka jingkot jong blay. Bat bakin ailat ba ublay nrung ka mensim ka duhnot ka jongki. Bat bakin yu i ka ba u don kam. Nga ka bentai Rosabel Konglam. Kenang ba in kala ka pumut no ban pai barbor. Sa ublay, ubalong kalinti kajing sisa. Bat ba indupla banyat saprang. Kakata kajing im kabas ngorit bat kabajam nut. Homen ko parab i. Kumbal try Jisu wong. Ngada iwe na ar idon kakateng kajonga. Ngan idon rengkat bat ki. Komen ko para kajing dwai jungi kanom long ka basay so lamda niya sno okti lang lamda niya dwai lang na bta iway pa iway kanom seso kanom ajing mentoy ngi ladang isupay ya kane ka perthay ka baladap lagi jing jinjar kajing isu ni iway pa iway ladang isuul ya kita kajing na senam kata kajing apat ya pra kanom mentoy kanom ai jingsuk kanom melam ya sya kajing bha ndai ngidon kam bane dwai lang ngidon kam bane sno kthi lang ublein sa sngap namar bau udon la kajong kapor to syania u dakaba ya dwai lang man laga singi man laga klip mat kaba ngi yo por doi u kerpat hu baun pelat nyo naganeka jinga klumar naganeka thama kabangi don
ngidwai kerpang ru na kamta jing iros nongrom kenang banyon o kloy kita ke jingkot jingkya mensim berkamen na kamta iwanlum kupar banyon o kita kat ya kita katiar kaba ilaja laslem menta ngidwai na kamta kimensim balaklano jong i Vitalis Power, Rose Dekhar, Rita Dekhar, Pauline Dekhar, Andreas Dekhar, Orlando Dekhar, Bud Felix Sena. Hindwai na kamata ulabor khonglam ba un koj un kia bad e karngiu ko mushing. Na kamata Rosabel khonglam ba inkala ka bumut no bad ban dubla ban ej bad buram bor ke ka ba ublay ulabu. Hidwai na kamanta jong kimensim balaklat no kamta me jong kimensim kiba amdan madwai na kamanta jong kiba dang au khmi linti ya kata jing suk banai tai bau blai un ai no ki kata jing ja thaj bam jikun na kamanta kitu kibreu kiba pang kiba shitom kibam don basumar don bari na kabanta ka jongki kibam yo watang sisin ka jaban bam to kurkhui ki kana to ai ki kita ka bor ba kin dubla ban shania hame shania ka ktin jongwe kumba melong bang inum dei ban khuslai ya kita kijing don kam jong kane ka perthai namar me mensa pendam mensa penbiang Hindu anak kamta kari khasi ka jaj bandeu khasi jungi borok kowe ba kandon kata kajing seiso kata kajing e kajing buram kajing baha haying hasem haglinti singkin hag imlang kasalang kajungi kamtame na kamta ki khana samla ki balangop aki jingdi bafer bat ki balaya bakla hakata kelenti ya kerenti yang kajongki kila bot teneng ye ki ki ba ngimde ban bot kamtame na kamta kitu ki bala jingai na ublei ki bala skuthu bakla ila de baki long kita ki nong pop bau blei un map shu ki hidwai khnang ba kindubla ban yang scam man shania hakata kajing sne ke jong blei kabam don jingkun kabatut barbor tungilum lang ye kijing dwai kijing katpat jungi barakhoi nagaba shania hakaktin ke jong blei nakabang scam me ka ba ulale hakane ka perthai manba udang don 8000 sne menchwa tungin pendam melade hakmat kene ka sakramen bani kerpat yu badam bad mane yu khnang ba u sngo un snap bad unilam mingi ya ka ba ni de ban lej
sole. Tu yara biang ban burung, ya kamet ban kasnam zombe. Kanang paningyo barabar, ya kisozon kasin sasta. Miu bayi varvasin sarjunom lajunom. Amen. Nakalambar ka ba? Santo. Santo. Kaburom kelong hukpa badukun bermensim bakui. Kaburom kelong hukpa badukun bermensim bakui. Kaburom kelong hukpa badukun bermensim bakui. Kodunut bakui tam jong Jisu. Kodunut batlem jong Kamaria.